kumsi bin taban pen urlong ye gajing angnut gajing gipat ba ban sakhi gijing le ka ki ba he ha kanang ba shalong ka sarkar jala kala ya sakmat ha ka ban pen pra ya ka JN Stadium ka badan hapulo bat ban sinapan tamai purano ya ka ni ka jakai le kai khnang bakan yo sundan ya ka kedan international standard na ka ban taban penlong ye ki lempung le ka ki ba he Kasorka lang Bakatunat Sports and Youth Affairs kalashim ya karai ban penprabat ban snat maino ya kini kejakaya lekai namar bakajala kam juyo satya ban penlong ya kejing lekai football ki bahe namar kejing bombit bombyang jong kini ke stadium kumta ban pentikna bakajala nang ni sakhamat kanyo ban penlong ya kejing lekai ki bahe kalarai ban penprabat ban snat maya kini ke stadium ha kejing lut jingsep ke bakot sakalai pausau klur tengka Menteri Katanat Sports and Youth Affairs ubak Bante Dorling do ulong bakani kecing snapan bhatmai ke stadium kan kentup ya kecing buk kerpang ya kejaka syong ki bapaka na kabanta ki nong petkai kejaka kre bajaka sum ki nong yelek kai ke athletic track ke bapaka kecing tap de kitunum ya barok kejaka syong petkai ban ajaka ru ya ke sports association ulong Bahkan kejing snat mai nweng no yau artificial turf hakajaka ya lekai football hakaba nsiang biang da natural turf ubapaka banyo ban penyelaka sendon yak international football match. Hadian lagi popo snap nong no. PE baga JN complex kalong bai komjo. They hadian kejing semti ong ipi. Jonga komo sports minister. Bat kini ka government ki jongi ba ni ba la idon kam ban upgrade la ne ban renovate thamai no ya ka stadium mang the po JN complex but nya ban sinaru kat kum ga jing don kam jong ka por kata ka dei ka ba don kam pala Tidai na takadaw kapapalong yang bagi ke government bangin berkat thamai no bangin wanra apat ya kata ka jingdon kam bangin penon kam tam nagi kena ile kai ki jongi bangin yo ya ka madan ile kai ki bobiang ya ki jaga kre ki bobiang mut ki dressing room ya ka jaga syong ka bobiang kat kum ka jinglong jokapor mut kini ki sitting gallery ki babiang ki bandon bat ki folding chair nginong no nang ta ban cover no full yak to mut kalong no cover gallery kai pi don siteng ka don siteng kam don play bat kitu ki room play chapo ke ba lai ma lai rem ke lai sangsot I jot I pay kum kitu ki kai bro tinga snoba in pen thamai lo bro khnang ba ki sports association ki bo pen kinyo don bentala tadai na takadaw kini ka JN complex ka ba PE bangi penpra kom to kelas dang menta da kini ka ba ka amount jong kini ka jing sina kini ka scheme ka bangi wan ra mot kini ka jing trai ka ba amang ko balai pusau kro dia mut ya ketika madan yele kai mut ka to ka pitch football lang turu ya ka turu you artificial turf ngin weng no ngin siang no du natural turf pot umdai natural turf ba kumni kumtai ban thung phalang nan ta udai utu wang nila ban penile kai wat ki international event ki international football match lani ki jingile kai ki ba ila ban ong ISL lani ki ki national level football ki bangila ban pelong ni JN complex ki wei ki la ban wat tenang ta ka tu ka track pila I to ka 400 meter track ro ka turu gin le ba mut kan khambyang susu kumbalong menta pila I gum to ngila shuya le la le ngai government chua kala persang ten ringin company tanak susu but kan long shisha ni tu pigi bobiang bobet but kaban wanra shisha ka buram ni ka state namang idon ka tika jaka ka balong ka senta jong ka state ka jongi himo kamtam po shlong mot ka tika maran ni la ka bobiang tam tidai na takadaw ada so comment mangi iba mentag nakaliang jong ki kontraktor ki bayo ikakam kelas dang bantre ban ngait kam kan long shisha ka jingkar khu ba jing mentoy na bantaki samlai le kai jongi bat ki nong it ki pajba ki ba sport support jala jong bro koi namang idon kam mo banwan ra ki national event
ki international event ru ngim palla plus tu war ka ISL ke ki kwa ban pelong ke football ISL chene mangim don ke caka ka babiang tin daladon ka thi ani tu pi mot ngilala ban wan rai ka ISL hapo shillong ru ngai skam ba kani kan urlong namar ka kam kalaya chakmat Uba bante dor ulong baka JN Stadium kadai ke jaka pedeng ban penlong ye kecing lek kai ha kejala kumta kalong ke bakong santam ban snat mai na ka benta ke burom kejala bakan yo ban penlong ye kecing lek kai ke bahe ulong kecing snapen mai ke ni ke stadium kalong ru kum kecing pen kre lepa ya kejala na ka benta ban penlong ya ke National Games Uba bante dor ulong bakum menteri unyale ban budin bat ban kmi benya ya ke jingsna pen thma ya ke ni stadium bat ban pente kena ru ba ya ke ni jingsna dai ban pendap hakapor kabalabu kat kum ke jing kwa ke jongi bat kum ke jing bu por ke jongi ni on dalong kum nom no mot di ban pendap no hobnai November mot November last week lani first week di ban pendap no tin re damla ngom milai tongin apa du November last week dapat pendap no kenang begini yo bat inaugurate no mentau tsunami ketika stadium teh pun kadang kecing kuno jum cepat dia nak berkomen ketat nak kaju kekam apa di siapa di berluat sawi ka jaka kenang benyo lagi mandang di ba kat kompas standar pemerintah dan itu kenang teman PE tang kathi ban le renovation upgradation kat kum ke estimate layak kat kum ke norms kat kum ke jindon kam thik pathik klapoi do life soccer kam dei ka kam ka bas kai bangin ya penyo ofisa hanrai ngong ipi ka thiebat ka dei ka center ngong ipi jong ka state ka jongi jong ka jilla ka jongi dei tang nom tan nong shillo haba ka don menchua pi kan ma wadon I League football match na baro ka state yawan lut hapo pulo kilatip bat ka thingan ni tu ipi ngidon kam tang ban upgrade bat renovation teh imdan kam bangin late nadu ban late mungkin late kinu nong no ki original project ke bagi jinglut daga spakur kethi tang live sokur ni tu pi kelawan ra ke dor ke internet bat ke baskem kata kat kum ka juk ke bementangin teh ya ketika stadium han ring ong pi ke jing keren ya ke jing ong pat nang ni nang tai ta don bai tang ban ring ong pi ke ke badon kam yang kalau bangin train nak benta ke bahatam nak benta ki nong song jok state ke jonge den ring ong pi ka national game ka nomle chunu chnoi kaladon bangi tamangi sidon kam tang mat pen khre ba khnang bakan long ka jumen toy bat ka jingi tanat mo na ka benta ki nong wan ki nong le namar ka ni ka stadium ngani tu fi kan dei gawai lagi venue ke ban pelong ya ka national game hadin kla bende den chisnam kla bende den arsnam tambakan national game kan long bai po state ke choi ni ka stadium ka ni ka bala piang phana dok sidom ong pi ku mangla itu kita gini ki event ki bangila ban pelong hakne ka jen kompleks stadium ku bangi tip